Ba Titos W Khan MDC ka United Democratic Party na Sora Constituency Pat Chief Executive Member ka Khasils Autonomous District Council ki HDC. Ulo ang bakum unong ilam ka council umday bu ulong persa Barzela Andre Yasha Pat Yaki Khasi. Kani kijingkan Ba Titos kalong halo ka jinon kam bandon mat penne penklanya ka council na marling ba jongka lami ki an ki bai dai ki jai benriu Khasi. Luang baleng ba ka jingdon ka trading by non tribal act kala khanglat ka jingwan rong kerthep ka Barzela dak bakin hap ansim ki trading license. Luang baleng ba ka jingdon ka trading by non tribal act kala khanglat ki jingwan rong kerthep ka Barzela dak bakin hap ansim ki trading license. Ka jingdon jong ka district council nalor ba ka penklan ki riti kedustur nalor ba ka penne pensa ya kani ka rukom sensyar khadar ka jongi ka bangi don hadu menta ka bangi dei ban so sarong baka jingdon jong kidor basnong ke jingdon jong hima kamut ka penne ya kata ka identity ke jongi sumudor mentala da ngimdon dor basnong syu ngimdon hima syu ka ke banjai ka ri ke jongi ngajubu ya kata ka jingkeli lada ka wanda ka sensyar ka balong sensyar ridkhar ka ke banjai ka ri ke jongi ten ta ka daw ngi dei ban so sarong ba hadu menta kine kidor basnong kine kidor barhima ka dei ba kadon ke district council ta ka daw ka jing khot ka jongai ka long bangin perklanya kini banang pen bha syu ya ka bat ha ju ko poru ngakwa ban keren hang ni kalong ba lengba ka jingdon jong ka we ka act po district council ka bangi ong ka trading by non tribals kani ru ka de ka we ka ba ngihap ban ya thir bha khnang ba ngin khanglat ya ka jingwan kerthep jong ki bri ki banabar banwan le business ha kani ka ri ka jongi ngakwa ban ya thu ang ni ba ha kani ka isi po ka jingalam ka jonga ngila perking ba ya ka jing ai ya ki trading license hoi kadon ka jing keno yang aba ngalong anti non tribal nre ngamdei bangalong anti non tribal ngakwa ban keren ka pasai ngalong pro Khasi kata ka di ka jing long ka jonga bangakwa ba ka jaj benriu kan ne akani ka ri ka jongi kan im kan tre kan kata kibriu ki jongi kin tre dak basup mansiam ngim kwa ba kibriu jongi kin dik bela la ni kin di jing di sigi we pat ki jela ri ki di ban tre ban kata akani ka ri le jong tena ta ka daw ka jing tmui jong kani ka isi ka bumanta ka long ba ngi kwa ban penslur ya ki briu le jong bakin tre ya ki kam le jong bat ka juga por ngakwa ban apil ya ki dor basnong ya ki rangba snong ki nong elam snong bakim dei ban penslur ban ai NOC ya ki briu ki banabar habaki wan pan NOC bakin trekam lani bakin seng dukan bat ha juga por ngakarpan ya ki trayeng ki badan dukan bakin sobha ban aiwai ha ki briu lo jong om ha ki briu ki banabar lada kini ki briu ki banabar kim yo wayem kim yo wai dukan kim yo NOC na ro basnong ngani thu epi kim don jakahi ki hab ban mi hi nagani gari ke jongi